Kublai terkerat hani kapur bat nika janbiet ke bamenta ngair ke kublai ye rang ba snong iba penya yakani ke jinglang hani ke janbiet ke bamenta hakani ke snong ke jongpi bat ke jing pedang sobha ke jongpi yang i kum ke parti bat kham tam ye Dr. Bats Kem merbo kum kertong uba ke Voice of the People Party kala ibit ban semadan hakani ke kenti ke bamenta ni soban ai kublai ru ye Miss Janet Sim ibalong kawai na kilong kami nong ilam ka jongi na kani ka dong ka than ka jongpi bad badang ne ban ai ka jing kren mai phang na ka liang ka jongpi ha kani ka janbiet ka mamta ho ngaru ka jing khublai ya armut ki samla ki balong ru ki nong ilam nang ne na po constituency ka jongpi bad nang ne na ka dong ribhoi ka jongpi kata kalong iba garland sun ba kumjuru iba hokit sim bad ka jing khublai ru kalai syaki parlok ki jonga ki bedon dekat bangani kapur nadu i babu Bobby Kharbani wei ni ki parlok ki bai hikai lang banga po St. Anthony's College nga soban ai ke jing khublai ru na kamta ki parlok ki jonga ru ki bai senran lang ni nadu i ba dani bat kumju ki bai ru bat kham tam nga ke jing khublai ru ya i Dr. Bats Kem merbo pilong ke snong ga ba donbok namar na kamta ka ni election MP by election ka ban salong kamlong ga basuk yau kertong ban poi shaman ma kisnong bat kidong bat kithan kiba hapo kani karui khasi kabayar ka jonga ba ka jongpi idon ko ba laipun rio tlik constituency bat kalong ka ba na ka mataw kertong marway ban be shaman ma kidong shaman la kithan henry hagni ka por hagni ka snong ka jongpi pilong ki ba donbok ba I Dr. Bats Kem idon hangni markhamat ban wan na preng jongpi ban pen itu bat ban panru ya ka jingkersan napi iwe ka jiku bairu kalet nak bata jong pi iwe ki nong sosnong jong nek snong ki balawan khnang nadu mane bal ap community ya ka nika jingpchai na ka liang ka jongi kum ka party ban ngai ka jiku lai khamtam ya ki to le se ki bamla banwan marmet hangni ha ka nika lempung hendai ki ba phila bani osngo la kalong na ki yeng ki sem ki jong pi na ki jakatre ki jongpi ka jikerpat na kalian ke jonga kalong ba to ai wa ya ka skor ke jongpi tang ka to ni kenta ban sngap ya ka ba ka VP ka don seisien pat ban pensyai ha preng jongpi iwe ngadap da ka jingkemen ban ngadap da ka jing soskem ban don ha ka ni ka snong nong juri bat khamtam ha ka ni ka constituency ka ba ka jongpi ka umsning constituency o Kamawati constituency but nga ngetskem ba ka jingdon ka jongi hagni ka por tang ba ka ai mensi mepi tang bangiwan ban pensai hapreng jongpi Henry ka jingwan ka jongi neru kom kinong ilam jong Voice of the People Party ngi sosian namar ka dei ka wei na ki constituency kibal ai ka jingksan ka barat ba ya ka Voice of the People Party lakalong ha ka MP election lakalong hagni ke MDC election kabla dem pilong kanuksa bat pilalong kita kibala pediang ya ka nongrem joga Voice of the People Party walada ka jing sedang joga jia leti ka jungi kum ka party nglaseng ka party yu arbuai kat kanai trik November ba ka jia leti jungi kum ka party idang ya tang kum ba saus nem shiteng ha ka jia leti ka jungi henry nga sokmen bawat ai jia leti ijongi ibatang khendiat Pilakloi ban priang ya kani ka nongrem jong Voice of the People Party kaba hakipor kibalalit no syaba ka Voice of the People Party kan wan larang ya keren ya kani ka politics jong Voice of the People Party ka politics ban ya khun ya election kampisa kibabon ki ong pinshipen sabai ka ya kapor ka jong pi bat pinempoi shanu ru kata dei ka bangi yoso bat ka judan ru ka jing sotu ban her chikni ki temri boy kalong ka ba kalau ko ba ban wan na kaniga nongrim joga Voice of the People Party nga sokmen bat ka supen paw ka jung sungu ka jonga na kamta jong PBP bat khamtam na kamta kaniga constituency mauhati ka ba wat apreng gi jing khun gi jing le ki ba bun ki bor ki ba persang ban pentami man yalam bakla ya pi upai ba Henry pila peni ya ka jing long rang ba ka jong pi pila peni ya ka jing start ka jong pi bat pila peni rukum ki pai ba nong sunong jong ni constituency ba pilong ki brio ki ba biet o ki ba ben bat ki ba donru ya ka jing ket khli na soban ai ka jing khublai
nakaliang ka jonga nakapta jong pi iwe pi we ho sai sian pat ngamla ruban klet bagani ka constituency ka ba i MPBA jui le sing la banong kani ka we constituency ru kani ka we ka badon hasenda jong ka donut ka jong i MP iblalet no haswa jongi bat ngi so banong ba nakaliang ka jungi khublei shibun ya ke baro ki ba pi pilale ngi wan ka jong pi pai ba ni pur nakaliang ka jonga ngannum da shim thania ka por ngakwa manai ka por ka ba khambun ya Dr. Batskem merbo iban pensyai ya ka nongrim ka jong i bat ban pan ya ka jingkesan ka jong pi hagni ka por ka ba menta ka voice of the people party nadu blaseng ka ken mau ngidon tang artli ka nongrim nakaliang ka jong voice of the people party Made hello jong ni kan artli ki nongrim habang elect nado basdang la kalong hak arpo arpulai election la kalong hak arpo arpsau ke MP election la kalong hak arpo arpsan MDC election la kalong hak ni ke kenti ke pemerintah na kam ni ke by election ke MP election siteng samoi da ka jing klat sendet jing MP bi jongi ngi wan khmat jong pi pai ba kum ke party ngem don nak wei par ka nongrim kum ka voice of the people party ngidon tang artli ki nongrim ki ba khmat jong ka voice of the people party ka nongrim ka baningkong bat ka ba khmat ha ka jingsha bang wan nang ni constituency ki jong pi ngam dong kam sho ban kren namar phila pni da ki kam ki jong pi da ka ba pi ai ka jing krishan ka jong pi ka barat ba lagalong ka MP election lagalong hak MDC election ngatip bang nongrim jong ka voice of the people party kala shang happy bat ngam artatien baga nongrim jo voice of the people party kan long snam hapo ka jingim ka jong pi iwe baga ta ka nongrim ka baningkong bar ka ba khamat jo voice of the people party ka dei kata ka bangyong kata ka singshar khadar ka ba khut ka ba suba nakalian ka jungi ong ngin nyai keren ya ka nongrim ka jungi hado ka arpo pra election ikwa ba ka nongrim ka jungi kan da long snam om tangani ka constituency ka jongpi om tangani ka shnong ka jongpi ringi da kwa ba hapo ani ka rui khasi ka ba ka jonga ka jongpi hapo jongani ka jela ka jonga ka jongpi ka nongrim jong voice of the people party kan long snam but om tang ba kan long snam hendai nga ngets kem ba kani kan nongrim ka jungi bar kan nongrim ka jonga ba ka jongpi kan de kata ka bangin yalam henti om shu tang ini ka rui ka jonga ba ka jongpi lani ka jela ka jonga ba ka jongpi nganget scam bangin long ka nuksa na ka mata ki jela ki bamarjan bat na ka mata ka rui baro ko wei kata dei kan nongrim ka ba khamat jong voice of the people party na kalian ka jungi nginget ba om dan da ka wei pat kalat om dan da ka wei pat kelenti kabala ban kentiu pat kabala ban clear pat ia kani ka rui ka ba iet ka jonga bar ka jongpi lat na kani ka nongrim bakata ka long ka sinshar khadar ka ba khut ka ba suba na kalian ka jonga na do pasang ka jinga inti ka jonga te po mulai arpulai ngala kerennya kani bar ngalong ladangi kwa ban penbek ladangi kwa ban penkhut ka ban sedang nang te na jrong ka ban sedang nang te na jrong na ka sinshar ka khadar balada ka bet nang tina jrong ken mau ka bet thon shadu shapo andai haba ka kenriang nang tina jrong ken mau kat nang poi shapo kata ka nang kenriang badai kata ka bangingi yoi hang ni ka jela ka jonga ba ka jong pi o kini ki ski keladon kat tu kini ki report ki bami ki bangi yoi ling ba ki kot khubor ka bala peni ba kata ka jela ka jonga ba ka jong pi o la ken thup ya ka hakata ka thup kum ka weine ki jela ki ba kiu stet tam hapo kri India ban batru khirdan ka ba shakmat tang hadien jong ka jela Assam oh la pet ya kata ka report da sgap ya kata ka jela ka ji banong ka weine ki jela ki ba kiu stet tam hapo kri India la so kuma la rangi pai ngi pet sakadiang shakamun yenong larangi pet larangi perkat eladi shimet mapi ki basong hang turu lara srap banong bakari ke jela ka blakiu stek haki benta baro le singi la banong bakari ke jela ka baki babun ki nong song sinong ki la biang ki la bet ke kamai ke ji bat haki babun ki benta kat sebapai kamut kladon ke jingbiang renti hapo ke jela ke jengi henry ka basosi pat kalong kamlong kumta batang hakikat tu kan singi dang menta ar singi lai i pat ya ka wei pat ke report kablami barkadi kamat ka baka voice of the people party nadu basdang ngiong nakalian ka jungi kum ka party
habang iwan siya upay ba kidan artli kikay kibakum ka party ngiyong lada upay ba open cup ingi ya kabor ban sichar ni kajela kajungi kani kide ki mat ki ba artli ki ba khamat ba ka voice of the people party kan shim khia ba kata kadai ka puli ka puthi ba ka ba arpat kadai ka koi ka khia pai ba ngim dei ban klet kajing tristom kajungi kajing bela kajungi kajing pelang kajungi ya ka kamai kaji kajungi bon sin wat ladang la tristom wat ladang la pelang ya kata ka omsep kajungi ban bu nakamta ka bhakamet jong ka yeng kasem kajungi namta ki khun kikti kajungi bon sin kata ka kamai kaji kajungi ka letno shakabide bat ka pule ka puthi jong ki khun kajungi bat bon sin rupan ka bamlut ya ka kamai kaji dei ha kapor ka bangi mat ya ka jingpang ka jingstom ha ka bangi hap ban let ban bu lagalong ki ba ki ba thon ki jungi lagalong ki khun ki kti ki jungi hapo ki hostel ban pha sumari ki kini ki artli ki benta ki ba ka voice of the people party ka kwa la do pai ba open cup hangi ka bor kini ki artli ki benta ki bangi kwa ban pelet jingmut namal ngi sautu ini gawai balada ka kot ka khia bat lada kapuli kaputhi kalong katak mangyong tien paring kabalong affordable ladi kum ka sarkar kalapan ai ya ka jing sakri ka bapaka hakini ki artli ki benta khlempep kan kentiu ya ka kamai ka ji bat ya ka yeng ka sem ka jonga bat ka jongpi bat ka basosi igini ki si ki bamenta bagi i ka report makumnu ka jela ka jonga bat ka jongpi ha ka widei bat ka puli ka puthi na baro ki benta haba pet ka puli ka puthi ka jela ka jonga bat ka jongpi ka don shatraidu oh hoi ka don ka report ka bang bagani ka jela ka jonga bat ka jongpi ka de kata one of the fastest growing state bat haba pet ia ka tu ka report bat ka jingbatai ka jugi haba ki wanra ban ong bagani ka jela ka jugi ka de kata ka jela ka weni ki jela ki ba kill state la pelet jingmut ha kita ki industrial output ki bami na kini kejala kejungi bat kumju rupan ki pelet jingmut habide bat ki infrastructure kata kalong kalenti ka sengkien na ta ki jingthau ki building ki babun jan la shimna kita banong bakari kejala kejungi kini ka weni kejala ki ba kill state hapo kari India ndai pai ba ngaskwa ban wara khamat jongpi ni kapor ka bamta hatu lada kejela kejungi kelayo yang terkenam kum kejela ka Bakio state one of the fastest growing state in India hatu kala kiu mo ka kamai keji kejonga bat kejongpi hatu kala kiu mo kata ka standard of living ka kom im kejonga bat kejongpi nei ladangi pet watang nala ki jong ki yeng ki sem ki jongi ngin skautu ba kamlong kumba kila ong ba ngila kiu hakibenta baro ka jingkiu da ki jingtau ki lenti ki sengkien bat kino ki jingtau la kalong ki building kamde ki jingkiu ka jonga ba ka jong pingala ban ai ka wei ka nuksa ka wei artli ka nuksa ka ban pensu yang abat ya pi nga trangin nempat klet dangkat tu kan ni mental ajan shisnem kani ka sarkar MD kala wanra snon ya ka finance minister siapa kani ka jela ka jungi ban pli ya ka wei ka shopping complex lani ka shopping mall hangtei hapo pulu kabakilasna hakador kabashi spa klur tam kata ka supermarket ni ka shopping mall henry ka solingo golong ba ladet ban pli mental ajan shisnem henry tang ka wei ka dukan hapo jo ka tu shopping mall ru ompat don ban ompat syamlala ban pintelun lane ban pintrekam ya ka tu ka shopping mall hangtei hapo pulu atu ka don jimot atu ka kintiu yang abat ya pi ngawra sugawai ka nuksa sang ni ka dong ka than riboy ka jong pi na pilek ang te ya po nong po constituency hang to po kisnong saiden ka don ka wei ka yeng ka building ya ka baka sarkar kala sna kerpang banlong ka yo de dokha la pleka la katu ka nesnem pat ba la det ban ot ribon ya ka to ka yo de dokha hang te po saiden ha po nong po henry hadu menta mene pat ba katu kayo kam sim la tray kam henry kai ka bangila ban sutu kalong takat ni la kalong kayo populu uba pentray ubala kamay nang tu ula kamay bat ula yonong
nak basna ia ketu ke shopping mall dan shopping complex hapo pulu bat ladangi ong ia ketika fish market angti po saden nongpo ule siu bayo kontrak ia ketu uladak bansna bat ulayo nong ubatrai ne bakat du pai ba hatu kal ai ka jing sakri hatu ngi yo nong nak ta jing thau jong ka sarkar pai ba em sem la yo nong a ru em wat ya kalenti sengkian ka babun hapok ni ke jela ke jonga ke jopi ken mau pai ba ngim de ban klet ki babun na kalenti sengkian ki ba ka sarkar ka sna hakini ki si ki ba mata ki babun na ki dei bala shushim dakaram bat ngim de ban klet haba syem ya karam haban pen pai ya kata karam maram dei tang haban pen pai marabangi pen pai ta karam ni haban siru bat kasut pai ba bat manu banya ba banya kit ya kata karam hapo ke jela ke jonga ke jopi bat ngamar tetien kini ken wan hap hakit terpeng ki jonga bat ki jompi ong yi kumno ki ut ki pai ba bat nakaliang ke jonga ngalara wat apa ki yang darbar tawan habang alap bagi babun ke konsensi ke jonga kilawan ut kilawan nam habi de ke jingkiu jong ke bailat ke bangamla ban mudur nak ke hajar tingka nak ke khat sanspa tingka ke poi sedu rio hajar nyo hajar thra hajar pai ba man de ta kata don shibun ki baka sarkar dang gini ski kumno wat ke sarkar jong modi baro sekata ka don ka thama baruang amlele marki khamsem la penkiu ya ka peniang hapo kani kari ka jongi balai tang ban penbiek yu pai ba marki don south league election haki south league jela hakata kapur nama ki sotu lada ki penkiu yu ka bai peniang kat sekata ka vote ka jongi ndai pai ba ngi tang mar sunkut ka election ka baja menta balik the peniang laban perkat cispa sin ban sei ka kali mentaru ha perkat kedor jong peniang kala kiu kansan ladang ambakla kumba nriu lani nyau tingka tang hadian election dei nama kata daw ngim dei ban kemen wat haba ka development kawan hapo ka konstituensi ke jongi hapo ka jela ke jongi hapan sutu mano bayonong haba ki pentrai ya kita ke development bagi hapan sutu ru hatu kaya hanem gababun sia na bangi pet ke development ke bawan hapo ka jela ke jongi kapisa bat ka kam ya hab kapisa bat ka kam ya hab bat mi sotu baka babun na kajinganong lakit de kita ki biok ban pentri ya ki kam ki ba pher hapo jong kani ka konstituensi lani hapo jong kani ka jela ka jonga ba ka jong pi de hello kita ki nong rem pai ba ngi kwa bo pai ba om tang jong ka nong jri kani ka sinong nong jri ne ngi kwa bo pai ba jong ka mauti konstituensi bat jong ka jela hi bar ko mai ulong upai ba ubastan bangin da pensyong nong rem ya ki baro ki kam ki ba ka sarkar kale mendai bangin syaban penbiet hakani ka sarkar hakani ka sigi ka menta kani ka sarkar kan pensyang ban penbiet ban pentabi yang bat ya pi bat pai ba ngila juo sko makumno kita ke bele persya ingi ki wei pat ki badan po ki political party ba pher bar khamtam na kata ka political party ka ba sensyar po ka jela ka jonga ba ka jong pi bon sien ki ben ki kho ya ka voice of the people party ba kinong ilam jo ka voice of the people party da ka biong ba o ka VVP ka dai tang ka party la surat kata ka dai ka jing ka tho ka bangyo snow na ka wei ka Porsche ka wei pat noi na ka liang jongi kum ka voice of the people party ngiong ngem leran ngisim pemban ya ka kum kata ka nambat ka burom manong ba ka dai ka party ka bahla surat na mana ka liang ka jongi na do basang pai ba ngachka ban pen mau ka voice of the people party milaong na do basdang kandai ka party with a difference kandai ka party ka ba pair na ki way pat ki political party margilaong yu pai ba ka voice of the people party kanong wan chu pai ba tang haswa jong ka election ka voice of the people party kala kular yu pai ba manong bo yu pai ba ngindon ha senda jong pai ba ngalingo ba kita ki political party ki ba keno ba ka voice of the people party ka party ka ba sulla surat ka balik na ka way ka yo sa ka way pat ban sulla surat na kini ki ba mantapan ngalingo ba kita ki jo ki political party on da kila dongkam maki peleng maki ru ki wan hla ki wan kerkat hapo surat ki kinwan su pai ba tang hapor ba ki dongkam ya pi pai ba kinwan hla hapo surat kinwan penbiet yu pai ba apo surak tang da ki dongkam maki pai ba ndai ka voice of the people party gong om tang ka por ka bangi dongkam ka bakum ka ni
Henry hakanu kapor kabau pai ba udong kam ya ka Voice of the People Party ka Voice of the People Party kan mi madan na ka betau pai ba bat ya kata ka Voice of the People Party na kapor sa kapor kami om tang ban keren ya ki mat ki jura ke bakata e kari ba ka jat man riu hapo yang dorbar thawan om tang ba kami ban keren bat ka sarkar ki babun ki banta bat ban pha ri ki jing tho ban pen bau ya ki jing sokhia ki jungi ya ki mat ki bakta ya kari ba ka jat man riu Henry ka Voice of the People Party kong wat la dongkam ya ka ban mi syasrok hamadan ka Voice of the People Party kalalong lakre hakanu kanu kapor bat ngi sokmen baling ba ka jia ti ka jungi ngi sothu bo pai ba uyo I ya ka jimot bat ya ka jing thu jong ka Voice of the People Party bat ngamar tatien bo pai ba om tang ni ka snong ka jopi om tang ni consensi ka jopi ni pai ba kelengari onai ka jing shan ka barat ba ya ka Voice of the People Party kan mau kum ka party ngilaong ka Voice of the People Party kadang dan pedeng jong ka jingele thama ngimpat job pai ba ya ka thama ka Voice of the People Party na do bas sengeka ila penmana ya ki lightly ki thama ki bangi aware bangi khot yu pai ba keleng kari banong ali ngin yale lang ya kani ka thama ali